hne kasing thoding kata ka sauterik urumphang arajar arpuar ka KHADC ha ka jinglang ka balasong perkhat kam ka lasim ya ka rai rangba banom ai jingbit na ka banta ban sina ya ka lentirel ka badai hagi banta jongri boy district ban penpoi lentirel hadu bernihan ya kene ka rai lasim menta kasngi ha ka jinglang ka balai lam dau chief executive member ka KHADC uba Titus Tarwel Khain ha ka jingdan lang jong ginong ilam ki kli nong sensyar shnong bat kitrai jaka habai kran bat kinong lum khubor hadin ka jinglang UCEM ulong baka council kan ai da jing tho sya ka sarkar ban pej benia halor kene ka benta council pakat ini dari siang badan buram ki bad lengkat ki yen ki bai dei pej kini kam de nakaliang jengi wan lang na pok barbar jam 5 melim da kumjuru siam rai marwat bat kirang basnang ki bahap ni apa ka 5 melim ki ba gari gargal wi kan wan di nakaliang ka jelang ka balong matasi da kawi ka sur da kawi ka jumut ilai rai lang ba at present minum bat sya ni ka railway kan wan sini sepokas ni koi kum kalong mentang nomor ka jinglong jingman jong kibriu jongi menta long kibriu jongi padalai than kita ki bala long advance bola kan ong mo kinang bun ki jingduna kaliang ka jinglong jingman jong ki ke at present mentang ngi ba ngimpat i don kam ni ka railway lang kum kalong mentang ini dapat kada konsel berapa-hari ni lado sedang ni lang dong kada konsel bangi persya ba ya kan jingwan jong karalwe markum bakalong malada pang menta ko bakalong unpresent situation nimpat idon kam karalwe kan wanau ni apa pasti jong kam ta magi ki jela nang benong jong kan ni kurang don kaput berkasam kabu mentahi empat long kan orang ni karalwe nah me kata ngin sep da kada ka jingle bor gi ni perkat ko moi bakal kom perkat kum mengiong ba ngidon hang ni na ka benta ban yada ya ka interest jong ki traiwi ki jongi ki traimulok ki jongi bat ngi hap ban pet kat kum ka jing sngo jong ki pat ba ki jongi kum fiatip ba kasur hi ka jong pat ba kalong ba ngimpat kwa ya ka railway line namar ka jing sngo hi jong bobun balang kalong ba kadon ka jingma lada kawan ka railway line nomor batang habam don rel ngi i ya ka jing jelei jong briu banabar akan ni kastit jong tila dawan le sakarel kamu ngi le ka jai benriu ko baret tengi so bangin sa sya teleb lu ngin sa sya nyambuk kamu ngin sa ja kerteng aki we pat ki jai benriu ki ba hepat tena takada kum ka jai benriu ko baret pat ngidon hang ni na bantaban protect ya interest jong kata tena takadaw nakaliang ka jong ngisong dehi bangin no manjur ban aya ya mentahi ngimpat ya keren ya kanuno la ka de ka goods ne ka passenger ya mentahi ngi ong baik bakam manjur ya ka caka ka baka kamut ban akwayan kalong sau nhiều hazar rius pa nhiều fulai 0.63 square meter sau nhiều hazar rius pa nhiều kun riu 0.63 square meter more or less dari area ka location gade na Pahamlang village ba Ronghona village nomor kajing pan jong ka sarkar nangiru ki kami keren ni kata good train ne ya ka passenger train riki ombek ka railway line dia tak ada ngi stick be ya